Kini kadai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pule da ilus atas im. Kini kilong kimat bakongsan jong ka khubor. Wanra ka yung dorbar jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC lightly ki amendment bill hinin kasngi. Betha ka Public Accounts Committee PAC jong ka yung dorbar thawan ka Meghalaya ya ka sarkar jilla ban wanra da ka blueprint ha ka beadai ba ki jingpen kre na ka bantaban pinlong ya ka National Games arhajar arphawar. But I kublai Menteri Katna Information and Broadcasting ka Sokar Pedeng Uprakash Javadekar ya ki brio jong kari ha ka National Broadcasting Day nin kasingi. Ka dorbal yur balai singi jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kala sedang hinin kasingi da ka jingwan ra iki lightly ki amendment bill na ka bantaban pinkiw ya ka tulap bat allowance jong ki MDC chairman deputy chairman ki dukhat jong ka executive committee bat noyalam jong ka liang persya lawan ra ikini ki amendment bill daw deputy chief executive member uba batru ya ka tanat platengka uba pinya sings im ki MDC jong ka Congress ki badon hakaliang persya hakasin kong jong ka dorbar kilawan ra ki mat ka biadai bat ka jing ban ben ki nongrap da ki nong khayi hayodo bat ka jing pom patha ki ding ki se da ki klau ki btam ka babu jing ma ya ka maryang ka Public Accounts Committee PAC jong ka yung dorbar thawan ke Meghalaya hnin ka sngi kala yathu bakala kentu ya ka sarkar jalla bakan wanra da ka blueprint ha ka biadai ba ki jingpen kre na ka bantaban pinlong ya ka National Games arhajar arphawar ka PAC kala ai por shibna ya ka tunat sports bakan ai ya ka blueprint halor kumno ka jalla ka thmu ban le ha ka ban pinlong ya ka National Games arhajar arphawar laong uba HM Shangplyang dukhat jong ka PAC Uloong ru baka PAC kalapan jing batay binyak na katunat sports halor kumno ka soka jalla kalapin i baka jinglut ha ka National Games kanlong arhajar shispa khandai po khandai klurtingka ka PAC kala bishal biang ya ka jingti khndo na ka bantaban pinhe ya ka kat lingsuin Shillong Airport ha umroi bat dawa baka Public Works Department bat ka Deputy Commissioner jing ka Ribhoi District bakin siw ya ka baijaka ha ka dor ka babiang shikin nongrep ki bala sha pinjulor ki ling kharep jongki na ka daw ka jing the ya ka khndo ha ka shinong umkti ka Public Accounts Committee jong ka yung dobar thawan ka Meghalaya kalapin pau ka jing sokya halor ka jing bam la tre kam bha jong ka tunat ki kam boarding electric ban pendap ya ka thong kata ban pin yo boarding electric ya man la ki thleu ying kat hadu ka lai phawai tare ulber arhajar khat khandai hapo ka sobhagya scheme bala palai da ka sokar pedeng hakasnem arhajar khat nyu Habayakran bakinong thok kubor hadin balawai ka jialang udukhat jong ka Public Accounts Committee ubadai ru MLA ka Congress Zenith M Sangma ulong baka sarkar jalla kala karpat ekatanat ki kam boarding jong ka sarkar pedeng ban penjalan ka tarik balabu menshua syakalai phwai tarik ulber arhajar arpaulai Ula pentip ru baka jing pentrai ka kam kalong ka basuki bha bat don kam banya trai lang bat ya sotu jingmun bat ki contractor khnang baka kam kanya chaprang bat ki pat ba ru kenyo jingmentoy na ka scheme khnang banang aiman sem bat penslori ka kam shna bat pin mi film ka sarkar Assam kala menjur ban pentrai kam ya ka film policy bathamai hapo ka jalla hapo kanik policy bathamai ai arpausan lak tengka kum ka subsidy na ka banta ki film ki ba ka jingpen lut ha ka ba pin mi ya ka kod sha ka shiklur tengka ya ka no ka film ka bana ka jalla ka bayo ya ka national award a shiklur tingka kat ba ya ka no ka ban shajet ban pin i na ka bantak Oscar award a arklur tingka da ka sarkar jalla nalor kini nbu ru ya ka corpus fund da ka balum shitangka na ka we ka ticket balade na ka banta ban pindon kam hakikam bayadai bat ka bha kamyat jong ki tingshop bat ki puran jong ka film Kene kadai ka All India Radio Shillong ka bawan lam shapi ya ka kubor. Minhnin kadai ka National Broadcasting Day. Day haka nekasngi haka snem syajar khandai spa arpo nyo ba ka jing pathai ba ningkong lengba ka radio lawanra lengba ka Bombay Station hapo ka jing penya jong ka company shimet balatip kum ka Indian Broadcasting Company.
Haka pratarik ubanai jeliu shihajar kandas pa laipon rio ke Indian State Broadcasting Service kala longno ke All India Radio. Naduk kesnem shihajar kandas pa arpo nyauhi ke radio kala long ke benta bakongsan haka jing im jong kibriu he India. Ke All India Radio naduk belaseng yaka kala jushakri haka ba ajing tim ajing nang jing start bat pen bernyaru yau pat bat nong sengap dah ka babut kat kum ke jing temu jongka kata bahujan hitaya bahujan sukhaya. Menteri Ketenat Information and Broadcasting Jong Kesoka Pedeng Uprakash Javadekar ula ai kublai ke nong shong shnong hakane ke National Broadcasting Day bat ong bo Menteri rang bado Narendra Modi ula jet ya ke radio na ke benta banyak keren bat kibriu man la upnai na mar unget ba ke radio kadai tang maka ke atiar ke ban penbernya ya kibriu ringkat ba ke jing pathai ya ke kubor na ke lengkari. Kat ba ketenat jal syakti jong kesokar pedeng kadang persyang ban wat ikilat ban penek pensa iki hapok kari namar kecing kudu kecing kebakrau ya kari kebalong mentapan ke Meghalaya kalami syakhamat bat menjur ya kawe kebut trekam ni ke water policy halor kumno ban weng ya ke jingkul drum hapok ke jela bat ban pen khoit ru ya ki atli ki wa ki badon hasor Shillong ka wa khra bat ko shirpi ki ba ha ki por menshua ki la long ke jing sarong ya ke sor henrei menta ki la kala long ke jersey na ke jing le sentan jong ki priu ki ba pelat bat bread ki jabo na ying shikiwa bat na ke jing pendon kam shaba palat ya ke plastik. Kila don teng menshua ki jing pen kho ya kini kiwa henrei ke jing yai pen tu jaklia na ki yeng jong ki briu shakawa khra bat shirpi kala pen jabo ru wat ki dok kha do baro artli katanat jal shakti bat ke water policy jong ke Meghalaya ki kran chapang ke jing pen kho bat pen imbyang ya ki dok kha do Ka District Magistrate jong ke Southwest Khasi Hills ikong isawanda lalu nin kasngi ila penjari ya ke section shispa Saupo South CRPC ke bamana ya ke jing pendon kam ya ke plastic polythene ke ba ke jing reben kalong duna ya ke Saupo microns. Kane kalong kawai ne kesen jam bala shim bantet lakam ya ke jing bret pathar ki plastic ha ki jaka jungok kai ha ki yau ki han bat ki wai di ki jaka hapo ke district ki bala wanra ya ke jing jabo ha ka mariang bat kta ru ya ke jing kwat jing kya ke jing bret pathar ki nyut ki nyer ki jabo bat ki plastic kalong ke jing pen ken ya ki kondon an bala Kibabun kum ka Environment Acts and Waste Management Rules jong ke Sokar India kabakadaw kerpang ru ya ke Plastic Waste Management Rules arhajar kanriu but Solid Waste Management Rules arhajar kanriu. Menteri rang ba ke Tripura Biplab Kumar Deb ulong banamar ke jingkeu ha ke jingpenmi ya usok turun hapo ke jela na ke iway point arpon riu lakton syaka lai lakton kat ha ke snem arajar arpaway kumta ya uni usok nde syakiway de kiri bat syabaro ke jela jong kari India ke Tripura kala shalan sya Dubai hadu iway point santon ya ujat sok turun balatip kum ukwin ha ke snem balatem Kejing penmi yang ni ujat sok turun kala keu syaka arpausan na kashispa. Menteri rang ba ulong balakan tu ya barok ki blok bakin penhe ya ki jakarep sok turun. Menteri Ketenat Agriculture and Transport Upranajit Singh Roy ulong ba uway sok turun usyong dor san hadu shipho tengka hendrai na kebenta ban shalan syabarpan lade hakador katsan tengka uway. Ketenat Horticulture jong ke jela kala pentim babuan kiri kum ke Israel bat Bahrain kala penpau bagi kwa pantit yu sotrun na Tripura. Kato kini ko kubur kala kot ke belawan Chapina ko All India Radio Shillong haka po prabajing ini sok bagi daily station na kabenta ke kubur haka ketin Hindi ban bot ko kubur ke ketin pareng haka po pra katsan minit kini kedek All India Radio Shillong.